kubor ka Batisi TV. Lawan ra sepi da ka singam beats aqua na molai moro haka jingdap sans nem jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendailat Shillong bat ka Orange Nissan Loan so po Shillong. One bantiet ya ka kali Datsun ready go bathamai ka bas cam bat bidor. Wat la ka jing Kynmaw Burom yiki Mynsiem ki bala Khladnoh mentau snem arajar arpo ka hab ha ka arterik unai wing Henry nakaliang jong ki bor penyaj balang jong ke Visitation Church ka Mawprem Parish kala penlong ya ka jing Kynmaw Burom yaki Mynsiem jong ki reungai ki bala Khladnoh nakani ka slap perthai ha ka khat santerik unai wing arajar arpo daga basenrai daga kerku yaki jing tep jong ki reungai ki bala Khladnoh kibadon haulom jingtem jong ka balang ha Mawprem namar ka jing sapriang jong ka khlam jingpang covid khat khandai kibor penyai jong ka balang kimshim la sha satya ye ki pait reungai man wan ye shim benta ha ka jing le nyam kumbajulong ha ki snem baladep namar ka jing perking bat ka jing mana jong ka sarkar jilla ba ambit ban yelum pait ba ne ban pelong ya ki jing ye seng pait ba Henry haka jingle nyam kabala penbenta da Reverend Father Genesimus Nongneng la yashim benta tang deki nong yalam balang jong ka Visitation Church hadin baki bor penyait jong ka balang kilap tha yiki pai ba reungai bakin lej bo lepa yiki sentiu haki jing tep jong ki ba yeng hasem bat jong ki ba ej bathon shisngi shwaban penlong yakani ka jing kerku yiki jing tep la sakhiru baki pait reungai kila bot renti yaki jing ptha bat yaki jing kentu jong ki bor penyai ka balang haka bakila lej pen khoj pen suba yaki lom jing tep shitayo shwa kani ka sngi bat shuyasno Mynsiem lang bat ka balang haka jing kenya mas bakhoj yaka bala penlong kerpang naga benta ki reungai ki bala Khladnoh nakani ka slap rthai